Ka seng HYC mentakas ngi kala kendo bat kala IT de kacing tho ya u CEO ka Shillong Cantonment Board bandawa banweng no shi sendan ya ki breu ki basa be an haki jaka ba markhap bat ka them metor katkum kacing ong u president ke HYC u ba roi kupar senram ulong bakini ki bar jala ki sa be an klem da yo jing bet na ka Shillong Cantonment Board ulong bana kaliang u CEO ula kubur ba ka hap hapo kacing pet ka Cantonment Board hendai don ki jaka ki hap hapo kacing pet jong ki we ki board bat kani ke jaka ka hap hapo ka jingpet jong ka defense state officer bat ka office rekam ka don ha Guwahati ulong baga sing menta kan ap ya ka jubab na u CEO ka Cantonment Board bat kan sale ya ka badan kam menen kesni ngilalap kidon kibri di basong basa bean to ka bat ka kun ka jing sotu ka jongi kani ka jaka ka hap po Shillong Cantonment Board di hadian kata ngila wan mendakas ni bani kendu ya CEO jong ka Shillong Cantonment Board arangkat ka jingtho bandawa na ka Shillong Cantonment Board pakadai ban weng si sundon di kini gibriu na kani ka jaka namar ba kat kum gajing sotu ka jongi kat kum gajing tip ka jongi kini gibriu kila syusa bean itu ka jaka klem kanu ka jingi obor na ka Shillong Cantonment Board di hadian mengilawan bani kendu ya CEO kay ka ba na kalyang ka jo la pensya kalong ba hapo ke Shillong Cantonment Board ki don arlai tili kwe pat ki board ki bapet ya ki lengkot jaka hoi ka hap hapo ke Shillong Cantonment Board nri ka don ka jaka ka bapet di ki army ka don ka jaka ka bapet da ka defense estate officer yo da ka DO bat kata ka defense estate officer ka office ka jong u ka don hapo Guwahati ti ula pentip ru yangi habai dei bakani ka jaka u defense ka defense estate officer ki don hapdeng ka jingele ya ka kes na ka bantaban be ki gibriu na ka jaka ti bantip kambania ya kata wang bangi hap ban let dan ne bani kendu ya ka DO office kebetulan ko Guwahati ti nakaliang jong kaseng kenang bakan long official ka jingtho ka jongi ya ka bangi ngi tho nakaliang ka jongi menta kasnya po Shillong Cantonment Board ngila ong ya ka ya CEO bu de ban penpai ngi da ka jingtho kenang bangi nakaliang ka jongi kan long official bukum juru bangin sotu sya ka sinjam ka banang ni sakmat pat ka bangin ship ti kata kalong ka jingekren kumangi sotu imenta kalong bay kani ka jaka katu ka plot kadai ka bapet da ka defense estate officer ya ka bang office ka don ko Guwahati bat ka baar kalong ba ka don ka jingele akis hapren ka defense estate officer bat kiway pat gibru ya ka ba nakaliang jong ka defense estate officer kila IKS ban penmi no etik gibru na ka jaka etik kat kum ka jingong ka jo wong ba umtip ya ka status jong ta ka kes ha ai la ya kumnu ka ya te ban ya tip kham sai kata nakaliang jong ka seng hadin bangila yo ya ka jubab na CEO jong ka SMB jong ka Shillong Cantonment Board ngin salet pat ban ya kendu ya keyboard ki badai pet ya to jaka te kata ka di ka jing kendu ka jong ni mata kasi ya CEO jong ka Shillong Cantonment Board kung piap ka siri pa nang ni waktu ni ban bu pata ka jing ko ya kata badi dulu ta ni ha namar ba kumangi ong ba hajing sya kat kum ka jing tip ka jong ni ka dei ka jaka ka bahab Shillong Cantonment Board ngim tip bagi don sa kiwei pat keyboard ki bapet ya kis lengkot jaka te khnang ban ya sya ya ka jing tho ka bangi ni ai ka Cantonment Board ka Cantonment Board kan reply yang ni hai ngi dei ban let khnang bangin yo ya ka jing sya tingin up ya ka reply ka bu yo na po Cantonment Board hadin ka tangin salet bani kendu ya tau DO lo don na po Guwahati no don nang nul ya singin sa penbet pat ya ka sngi lan de ban ajing tho si keyboard badai pet itu lokulan ni man ar ka jing ko ulah kula dengi tang hapo kat tu kan sngi un sa ai ka ya ka reply ya ka city ka bangi ayo